Ka jingkyrmen ka dei ka jingangnud jong ngi na ka bynta ban ïoh pdiang ei ei na ka bynta ka lashai. Ka jingkyrmen ka mut ka jingkwah jong ngi ban ïoh shem ïa kita kiei kiei kiba ngim pat ïohi. Ka jingkyrmen kaba mut ka jingkhmih lynti jong ngi ban ïoh ki jingkyrkhu kiba ngim pat ïohi ïa kaba mynta, tang ba ngi la ïohi lypa da ki khmat ba kynja mynsiem na ka bynta ka lashai. Kata ka mut ka jingkyrmen. Na kata ka daw ka jingkyrmen ka mut ka jingangnud jong ngi, ka jingkwah jong ngi, ka jingkhmih lynti jong ngi ïa ka future, ïa ka lawei. Nga kwah ïa phi ha kane ka por, phi dei ban sngewthuh ba kum ki khun ki jong U Blei, katno ka long kaba donkam ïa kaba ngin don ïa ka jingkyrmen ha ka jingim jong ngi. Ngam kwah ban ïaid ban shakri ne ban ïaid sharum shaneng ban ïa bet ïa ka jingseng kylleng kylleng khlem da don ka jingmut ban don ka jingkyrmen ha me. Namar haba phin nang ban kyrmen phin skhem ha ka jingngeit. Namar ka ktien ka jong U Trai ka ong khlem ka jingngeit yn ym lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Ka jingngeit jong phi kan long real haba phin nang ban kyrmen ha U Trai. Haba phi tip ban kyrmen, phi dei ruh ban kmen haba phi kyrmen. Ym dei ban khuslai eh, nai pynrit ïa U Blei haba phi tip ban kyrmen. Nai pynrit ïa U Blei. Hynrei haba phi kyrmen phin ïohi ïa ka jingkhraw ka jong U Trai. Ym dei ka jingkhraw jong ki khun. Ym dei ka jingkhraw jong ka jingpang. Ym dei ka jingkhraw jong ka jingïaleh, ka jingim jong phi. Hynrei phin ïohi, u briew ba kyrmen u ïohi da la ki jong ki khmat ba U Blei u khraw palat.